Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot lui lui, la ki langbrot u siew kuna, ban pynïasuk bad la u Kpa. Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ka jingïap bad ka jingim. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong ba 28, ka dkhot 16 haduh 20, bad 30 haduh 31. Haba ngi la poi ha Rom, ïa u Paulus la shah ban shong marwei bad u shipai uban ap ïa u. Hadien lai sngi u Paulus u la khot lang ïa ki rangbah Jiw kiba nangta. Ynda ki la ïakynduh lang, u la ong ha ki, Ko hynmen ko para, wat la ngam shym leh ei ei pyrshah ki briew jong ngi ne ïa ka dustur kaba ngi la ïoh pateng na ki kpa tymmen jong ngi. Ïa nga la pynlong koidi ha Jerusalem bad la aiti ha ki Roman. Kine ki la tohkit ïa nga bad ki la kwah ban pyllait ïa nga, namar ba kim shem ei ei kaba nga dawa ban ïap. Hynrei haba ki Jiw ki la pyrshah ïa kane, ngam bangse ban appeal sha u Kaisar, wat la ngam don ei ei ban mudui pyrshah ki jaitbynriew la jong. Na kane ka daw nga la kwah ban ïakynduh bad phi, ban ïakren bad phi, namar ba la teh ïa nga da une u kynjri na ka bynta uta ha uba ki paid Israel ki kyrmen. Kumba ar snem u Paulus u la shong hangta ha ka jaka kaba u la shim wai ïa lade, bad u la pdiang sngewbha kat ïa kiba wan ban ïakynduh ïa u. Da ka jingshlur bad khlem don jingwet ei ei, u la ïalap ïa ka hima U Blei bad u la hikai shaphang U Trai Jisu Khrist. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 21, ka dkhot ba 20 haduh ba 25. U Petrus u la phai bad u la ïohi hadien jong u ïa uta uwei pat u synran, uba U Jisu u ïeit, uto uba la shaniah ha ka shadem U Jisu ha ka jingkhawai miet, bad uba kylli, Ko Kynrad, uei uta uban die noh ïa me? Haba u Petrus u la ïohi ïa u, u la ong ha U Jisu, Ko Kynrad, ïa une pat kumno? U Jisu u la jubab ïa u, Lada nga kwah ba un im haduh ba ngan da wan, sa lei ïa phi? Phi to bud ïa nga. Kumta la bna kylleng hapdeng ki nongbud U Jisu ba une u synran un ym ïap. Hynrei U Jisu um shym ong ba un ïap. U la shu ong ha u Petrus, Lada nga kwah ba un im haduh ba ngan da wan, sa lei ïa phi? Dei uta u synran uba la kren ïa kine kiei kiei, uba la thoh ruh ïa ki. Bad ngi tip ba kata kaba u sakhi ka long kaba shisha. Te dang don bun bah kiwei pat kiei kiei kiba U Jisu u la pyni. Lada dei ban thoh lut ïa ki baroh kawei pa kawei, nga tharai ba ka pyrthei hi kam lah ngiam ïa kita ki kot ba dei ban thoh. Ka Gospel jong U Trai.